hai kulay pi baro ang Deicy mawblei tengah dah ni minta ban petip syapi kikun samla dan sab kentai bat shinrang kum juri kilong kemi long pa makan sedan ka mereka film thamai ka ba ka teng sakma kan sapalong hia ka audition na penta banji di ki artist jongane ka film di hakan ka audition kila banji di ki artist ki bat thamai kila banji rui ki artist ki bala acting ha ki weki film ya kan ka film la produce dei ba one work na ka rich production house di ki khot ki area pi kham tam e ki badan shisha ka sap ka phong penyawan kenang ha kan ka audition ka balong ru ka lat ba ka ko book share ya pi ki khon samla dan sap kan thei bat shinrang ma banya wan kenang ha kan ka audition ka jingla ka jongpi banle bhai ka audition kala dei lupa kalat ka jongpi de ka jingte pa kombnia pila bon kam tak ha kitei ki number ki balabo ha ka poster kublei shibun